so sin pengai kublai nam ta jong pi paro iman para bi jonga ku sotna man pe yani ga channel ga jingi lintip nang way to heaven ublai ga jing su nya ban kur ku do ya ga jing ga jong pi ublai nang pen scam ya pi ublai nang ai body pi ublai nang chai body pi ba kham tam le ublai nang ya on nang kam lo nam ta ga jong pi amen ublai unang yo kan mat slek ga jing ju pi nang ku bor halor jong pi ba nang yai san ki nang yai ki ha ga jing long ha ga jing ga kan jaman se ma ga je nei jong pi ba ublai kini kalau ngajing persang ke jang ilu ba borobor ke ba ni persang ba kumno ba pinang yai san pinang yai kiu ngi duai lu nam ta jong pi ba ngangai skam ba ngajing persang ke ji kalau ba nginola ka tin ke jong play man ka si ba man ka por khnang ba pinang yai san pinang yai kiu hang ji im ke ba man la ka si ke ji im ke jong pi ha ni ka step ko tang adon ka lem ba ngai ka tin ke jong play ka ba ngidan kam ya ka bangin pule ngidan kam nya pusan ya ka tin ke jong le no tin jong le kali ke jingim na kam ta ke jingim ke jong ha ni step manta na ka banora ro ya ka tin ke jong le ya ka wei ke jing kla ka u Petrus u kla sefang u Jesus Christ but kani la ngasim na ka gospel jong Yohanes na nang ban reu na ka khat ke ba ndeu pra na ka khat ke ba ndeu pra ka ba ong kum ne anda kum ta u Simon Petrus ulai yathu ha u kutrai de hangno pan ngin lai me medan kaktin ketching em bam jukut u Petrus uang me medan kaktin ketching em bam jukut haknika kalunong haknika dukhat lai yathu ba u Jesu ulakran hagi paitba ulakran hagi jiu hagi nong yalam hagi Pharisi hagi nong tho ulakran hakmat jongki ba u ma ngang long uta ku ke jingim dan do ka jang kalau ka jingbam ka snam ka jang kalau sia de ka jingdi uta uno babam du badi ka snam ka jang udan ke jingim uta ubam bam ya ka do snam ka jang omdan ke jingim halade ti hawa ki breu ki osno ya kata kilang o kani kalang ka ba than u wala ban bot ya bat kum nang ki bu na preng ki ba bu di u kilang phailin no kilang let no sala ki jing let ki jong jing let ki jong ki bat kim te ban bot chu ya ya habakum tahu Jesu ulah phai ba ulah kli yang ini khat ar ngot long hato phiru phi mon ban let no rengkat lambat ki ya kani gadi ke jing plang jong Petrus ong putrai seno pat min let me medan kaktien kecingin nakwa ban sama kani ke po menta syapang kaktien kecingin u Jesu ulong kaktien kecingin u Jesu udan kaktien jong kecing pinim u Jesu udan ya kaktien jong ga jing ai u Jesu udan ya ka krien jong ga jing u Jesu udan ka krien jong ga jing pidem nagamta jong ba jong pi ko ki para bi jong shalo pa ni lai ya ka krien jong nang isngo ya ka krien jong nang ikran ya ka krien jong nang ile pideng ni dan kam ban keli hang ni isi menta na u Jesu udan ka krien ka jing in ba u Jesu ulong ka krien ka jing in ina pe la pi pe naka gospel jong Yohanes nakalong maningkong kerkot maningkong laong kumna ha ka maningkong uladan uktin baduta uktin uladan bat ublay bat uta uktin ulalong ublay ha ka maningkong ladan uktin baduta uktin uladan bat ublay baduta uktin ulalong ublay koki para bi jonga u Jesu ulong kaktin ke jingim nam da jonga jongpi ya kaktin jono mentangi sngap baja kaktin jono mentangi kongo ya kaktin jono ngile bai kaktin jono ngisumal kidan kamban keli bajudan kamban tip ya kata nama tang kaktin gejong Jesu don gejingim inagam ta jonga jongpi matei kang kaktin ge jongu hinila manyo jingpin im ge jongi nama amdan chu haka wei pa nama nakta ra ko ki prabi e jonga bon bagi ktin menta ki bangi sngo bon bagi ktin menta ki bagi kran ko ki para bi cha hato kani ka ktin ka banga pa fingi kran ka dain em ka ktin ka badan ya ka jing em ka dain em ka ktin ka badan ya ka jing em tingi dan ka man te ko ki para bi cha namar hau thule ujong phi la ai ya uta ya kata ka ktin jong ka jing em hau thule ujong phi u Jesu la ai ya kata ka ktin jong ka jing em nak kata u Jesu o khile yalap saka porthai kumnong ni yalam
daka ktien inginya daka ktien jonga jing em kin nyalap daka ktien jonga jing peslek ke jo Jisu kin nginya nama Jisu ulong ktien jonga jing em iko ki parabi e jonga ko nang hakani ka pomta ya ka ktien jonga fi sngap ya ka ktien jonga fi ko ngo ba ka ktien jonga fi le nama lada phim sumari ka ktien ke jo Jisu Christ phim sumari ya ka ktien phim sngap ka ktien ke jo Jisu Christ phim dan ka jing em haladi ong ka ktien ke jo le nama de tang ha Jisu don ka ktien jong ka jing em nya pa lemat nga naka jo ka gospel naka nang basan ka basau ko angum no ban phimon ban wan hanga nyo ek jing em pe kibre bon kimmon makin snap ka ktien ge jo bre kimmon nan pnen ka ktien ge jo bon kibre kimmon ban ko ngo ka ktien ge jo makin yo ek jing em na kimte ko ki prabi ja ba Jisu udan ya ka ktien ka jing em nak kata Jisu ukran nakabenta ka kon jo Jairus tang syukran kada kena kala em Jisu uperta ya lasos ulayap sausgi ongko lasos to mi no masni so ya kasur ka jong Jisu Christ lasos to mi no na ka jingte iko ki parabi ye jang apai Jisu ukran da ka ktien ke jingem bat ka wei pa ka ktien ka Jisu ukran nam ta jonga jopi kadan ke jingem nam ta jonga jopi larangi ko ngo bal larangi pudiang bal larangi siem ya kata nama Jisu ukran borobor ya ka ktien jonga jingem nakamta jonga jopi amen na Jisu ulong ke jingem Jisu ong nga along ka lenti ke jingem ka jingem de amdan da ka weipat ne tangling ba jongahi ukam tangling ba jongahi ko tang ma uhi ken uba don ya ka ktien jong ka jingem uba don ya ka jingem larangi snap larangi ko ngo larangi le larangi bot ya ka ktien ge jo ni bot ya ka jingem ni don ya ka jingem nama Jisu Christ udon ya ka ktien ge jing kawai pa ka ktien ka Jisu ukran na ka jonga jofi ka dei ka ktien jong ka jingem amen ka dei ka ktien jong ka jingem de dei na ka Jisu uklam wan sakani ka percaya bon pen ran ya ka dei ka percaya Yones lai khanyo lakran ya kata nama oblai uklam phai la jong ukun ban pen ran ya ka percaya handai ban pen em ya ka percaya dau kawat ban pen em ya ka percaya lingba Jisu Christ lingba ka ktien ge jong lingba ka ktien ka ba ukran ya ka jingem ge jong ka dei ke jingem nam ta jong tapi langi siem ba langi pudiang ya ka ktien ge jong tapi iba Petrus ong haka lunang ka ba kam ki apostol menda ulai yala haka si Pentecost walai hajar ki men sekila wan syaka jingka la ka mod ba kila apa rakum nong inle Petrus la keren da ka ktien haba ulah keren ka Bible kong kita kila pudiang ya ka ktien ke jo ko kila pudiang ya ka ktien jo ka jingpin em wat kum ta kila pendam ya dia haka jong ka jingpin baptis iko pala ye jong ka ktien ke jong play kadon ke jingem nam ta jonga japi lalangi siem ba lalangi bo kani ka Bible kani ka ktien ke jong play ka bodon jingem nam ta jonga japi lalangi siem ba ngi ko ngo ba lalangi le ya kani ka ktien ke jong play nama kani ka ktien jong ka jingem kani ka jing thok ba persat na sim jong play but kani ka lang ka muntoy ka jing kai jisen jipun be ba ka jing len ha ka jingem jong i khna bangin la ban long ki ba jana khon ka jong play kena bangin lak ban long kita kiba bet akhmat ke jong bay ditang nakani ka ktien ke jong blay ke bangila ban pen bet ba ke bangila ban em ka chiem ke jong te ko ki para biye jong Jisu ong lo ha ka gospel jong Marcus ko no sa do khat ba sa ong kum no men ba usoitan wan pen shoy Jisu men ba Jisu la sha khan sa po si sa po me cha ha ka ri klau but anda usoitan la wan pen shoy ula ong la ba melong ukun blay to hukum ye kini ki ma bikin lang ki ku ba man pen kedang ya dia teu Jisu ong kun ong Jisu ong ubre baro uba em tang da ku handai uba em daka ktien ga mi na ka shentel ga jong to ka ba ha shentel ga jong to ai ka ktien jo ka jing em nama ka ktien tang dei tang ta ka ktien ga jing em ni la ban em om tang na ka jing ma mane ni ran kam ya ka ktien ka bodan ya ka jing em nam tang ga jong ga jong pi ko ki pala bi e jong na pa ban ong ha ka ni ga jan me ta piju shim ne piju snap ne piju kulen ne piju sumar ne ya ka ni ga ktien ga jong blai ha ga jing ga jong pi nama ka ni ga
ktien jong ka jingin amen ublay la ai khang ya kan ka ktien ba ling ba jong ni ka ktien ka bangin bud ya ka lenti jong ka jingem ka bangin poi chak ta ka jingem ka jong ublay ling ba jong ni ka ktien ka jong ublay ka bangin la ken bangin lang ki ba janai ba ki bangin lang kita ki ba biang ki ba bet kin ban yo ya ka ta ka jingem ka jong ublay de ko ki para bi jong a ngang yi kadang ka bor haga ktien ka jong Jesus Christ kadang ka bor utang syukran kiba panggil khia kadang ke jipin khia ka ktien ke jong kadang ka bor ka ktien ke jong kiba malak i kiba ko ki yad wat kadang ka bor ka ktien ke jong ba ki so ki min sim ba man do ki phet no na ka jim ke jong pi la pi kran ya ka ktien ke jong ple la pi dan ya ka ktien ke jong be la pi sumar ya ka ktien ke jong la pi em kat kum ka ktien ke jong be namar ha ka ktien ke jong kadang ka bor ko ki pala bita wat ka duria kalau jai ki eriang kilong jai ki eriang ki kongo ya ka ktien ke jong te kum ta ko ki pala bita na ka bunong ha ni ke pon ta pi dan ya ka ktien ke jong ublai ha ga chi em ke jong pi nama u jisu ulong uta ktien jong ka ching em uta ktien jong ka ching ba uta lawan ha ka kenjado bat ula shong ula don le bat nga bat pi bat ula ai hanga pi yak ta ka bon ya kata ka bol jong ktien jong jing em namal haka hana ka shuntur ka jong pi ko ki pala bina kan mau kan mi tang ka jing em lani kan mi ke jing ya la ngin nang mat nang kam ya kan ka ktien ke jong i ka bangi kran ka bangi ya thu ka bangi kran ni ong ki we kan mau kan ka ktien kan ora ke jing ya nam ta ki mensin ki ba bon ki ba pet bat ki ba ya kendo ha jing jong jong pi upol ukuntu nagam ta u Timothy na kasiti ka ningkong ka jong na kalunang ka basaw na karkat ka wakat al upol ukuntu nam daw Timothy wang kumni wan ay inoru ban ibenya ka jilong samla jome hanre menlong ka rukom ya kita ki bangai ningkong haka ktien haka jinglong jingim haka jingit haka jinget haka jinglong skol pe menlong ka rukom menlong ka nuksa haka ktien haka jinglong jingem haka jinget haka jinget haka jing smur ka jinget pe ngiron ka bangilong ka rukom naka haka ktien ke jing haka ktien ka thli ke ba kumnong ingkan ke ka bangikan ngidi belong ka nuksa nakam taki weru nama nakani ka ktien kami ke jingem ba nakani ka ktien kami ke jingyap manakani yang pe nakani ka ktien kami ke jingkur khu ya ublai nakani ka ktien kami ke jingtim ki we nakani ka ktien kami ke jingyaro ya ublai nakani ka ktien kami ke jing penjak buram ya ublai nakani ka ktien kami ngikan ke babha banda juga ktien ngikan ya ka basmeo kata ka ke jinglong jong ka hau thlit ujung haka ktien ke jing katan andai ko ki pala bi ja naka nang haka ni step benta fidan kam ban sumar fidan kam ban kan ya uni ya ka ktien nama kan ka ktien kalong ke jingim nakam ta jong kita ibayo sngow ya ka jim ke jonga bat ke jong ke ibayo sngow ya ka jingkran la ya ka ktien ka jonga ke jong pi nama kan ka ktien ka bo na u jisu ong lada pi ini anga bat ka ktien ke jonga ka ini api de ke eru ba pi mon man pan kan long ipi kan ka ktien ke jong play ka ong kumno ka u jisu ong lada ka ini anga happy ke ba pi mon man pan kan long ipi de kum ta ko ki pala bi jonga hato pila ji ini ang ka ktien ke jong play pi ju ko ngo nem ka ktien ke jong ba pi ju bot nem ya ka ktien ke jong play nakasang ko basiswa khat khanda bi khat basiswa san ka ong kumno ka ktien ke jong ka long ka sharak ba ka long ka jing shai ka ktien ke jong ka long ka sharak bat ka long ka jing shai ken nakam ta jonga jongpi habangi ya habangi em kat kum ka ktien ke jong ni nam chin thot nam ka ktien jong ka long ka jing shai ka pin shai ya ka jing em ka jonga ka jongpi na u jisu ong no bo bot na onum ya ka jing do na unyo ka jing unya ka jing shai jong ka jing amen ani ka ktien ke jong blai ka kran nam ta jonga jongpi na ka ni ka ktien jong ka jing ko palawi e jonga ka nang ha ka step ta hato pila ko ngo nem hato fitan em fidulen em fidu shashkon em fidun dam em ha ka ni ka ktien ka jong blai na ka ni ka ktien ka dan ka jing em nakam ta jonga jongpi Jisu ulong ka ktien ke jing em ko ki palawi jang snap yu ubrabor ko ngo yu ubrabor pendam yu bat hash ubrabor udon ya ka jing em ban ai nakam ta jongpi no omdan chu hak ka wei pa ka ktien
hagi ktin juga real start hagi ktin juga real donbor hagi ktin juga juga persai hagi ktin juga soitan hangno amdan ke jingem andai dei tang ha ujisu ulong ka ktin ji bat ka ktin ke ujisu Kristus kadang hanga happy, bamanga mapi kan ni sim yak ni kran yak aktin ke joku na uji sudah pun ko bor yang ai fi bat la ya kata ka aktin ke jonga jingim hau thuli jonga jopi bangi dan kam ban kran ni ba jobu ni thing ira ka ban yalam ira ka ban yatho bakna maki bai kin yo ya ka jingim ko ba uji su ulong ka aktin jonga jingim hak ban ko lawan ka aktin ba uta aktin lawan sakani ka portai ba uta aktin la shong lam la shon hapo jonga jopi ula dan dengan ban ngaberti ba uta aktin la un ai ke jingim ye kita ki bayo sngo gen ya ka tin ke jang jong te kum ta ko pala bicha ngakap nam to ai bangin long ka rokom nam ta kita ki bayo sngo ya ka tin ke ga bangin kran ken ya ka ba ya dei bat ka mon ke jom ngin kran ken ya ka ba ya dei bat ka tin ke jom bat ka gospel ka jom ai bakani ka step kan long ka jingkur khu nam ta jong pi no blai ka tin jo u kan yo ban ni sa po ji im ji ka tin ke jong u kan yo ban hikai ya ka ji im ke ji kum no bangin dan kam ban em aku nak bagi ban ya kham tam eh di para bagi changa tin ke jong blai salang ke ching em yang ai pi diang ya tin ke jong blai yang ya ke ching blai nya ban kui ke ching ke jong nya phai chob ke ching ban ni ai ngo em ko pa ke sedap mentah ba me kran yang ko pa bi jang lima kan ke tin ke ban kot ke jong me ko pa jang मैं melong tin ke GM ko try jisu beja मैं melan ke GM ko try beja ai ko pa beja ba min long bora bor ki ba kloi banon hajan jome bora bor bersat ka tin jome bora bor ki ba shas ko ka tin ki be nama ko try na ka shentul ke jome mi ke GM bat ko try ka ta tin ko ta mela ai habo jongi ko try beja ka bangin lai ban yalap ka bangin lai ban sulak ka bangin lai ban kan ka bangin lai ban kentu ko try beja try ka jo ka tin jo ka GM mela ai habo jongi ko try beja bat try ai bangin nang wan pundan kam ke ko try be ya kan ka tin jo ka GM ko try nama lingba jokan ka ktin ko ni pendan kam ko tabe dan si bon ki men sem ko ta kilaban poisi kilaban yo ki jingen bagi dan si bon ki men sem kilaban ban jat ko pa ki ja lang yim nang mat pendan kam tranga dwai seme tranga IT seme ko ta men kur khu ko pa be ya ka ktin ke jame ko tabe baka wai pa me kamen sing ka pa pudyang ya ka ko tabe kan pudyang ya jing em ke jame ko tabe kur khu ma me ki men para be ja ki basnga ki basngo ya ka ktin ke jame ko ta ai ki yo mat ko tabe ya ka ktin jo ka jing em ko tabe bat kum jo ko ta ki nang mat pendan kam ko ya kata ktin ka mama mila ai ha ka ji em ka jong ki kata kur khu ma me ka ni step ko ta beta ngai ting ko puti ta simo so pa jing doi ka jonga na ba kini pora tan ji su na doi amen oblen ya ban kur khu nam ta jong pi ki man pala bi jonga to pudiang ktin ke jo ka ktin jo kalang ka jing em nam ta jonga jong pi ba amen